Haka pertai kabadab de ki klur ngut ki brio, kajing itenat kalong kajing ay na ublay, kaba umtang haka dur, Henry haka jing im, kajing mut, baka jing long brio. Haka ni ka video, ngin pet, ya ki shpotli ki ri, ki bapaw, haka jing bhabrio, jong ki kentay. Kat kum ki survey, baka jang bishar, jong ka pertai, baro ka way. Haka number ka bashipaw, kawan ka Itali. Kajing itanat jong ki kentay ha Itali, kalong kum kajing ruay, kabadap da ka Greece, ka style, baka jing long renti. Ka Rome, but Venice, kapaw ha ki fashion runway but modeling industry, jong ka pertay baro ka way. Kabakanday, kaday ka Philippines. Ki kentay na Philippines, kilong ki ba im, ha kajing snobha, baka jing le snobha. Ki Miss Universe, but ki Miss World, nakanigari, ki pao kampun sin, banyak ki waypad kiri. Kabapra, Russia. Ka Russia, kapaw ha kajing itanat, baka jing long shongshin, jong ki kentay. Ka jing long tanray, baka jing ngej haladir. Ka penkring, ya kajing itanat ki jongki. Kabanyo, ka India. Kajing itanat ha India, kalong ka babunjad. Nadu kinong kendong, hadu kinong ba. Kajing itanat, kapan iya kajing iit, baka jing long brio. Ki kentay, kum ka Aishwarya Rai, baka Priyanka Chopra, kilapan pau, ya kajing bhabrio ki jongki, ha ka pertay. Kabanrio, Venezuela. Ka Venezuela kaday ka ri, ka bakrautam, ha ki Miss Universe, but Miss World title. Kajing itanat jong ki kentay hang ni, kalong ka basisha, but kajing im ka jongki, kalong ka baklan bor baha. Kabasan, kaday ka Brazil. Ka Brazil kalong ka ri, jong ka jing risa, baka jing lekmen. Ki kentay ha ka ne ka ri, kilong ki barus pa, ha ka jing mud, bad ha ka dur. Kajing itanat jong ki, kawan, na ka jing penyaso, ha pedang ka jing long met, baka jing long mensim ka jong ki. Kabasaw kaday ka Colombia. Katkum ki survey batamay, ka Colombia, kaday ka ri, kabadon ni kintay, ki babahabrio, ha ka pertay. Ki don ya ka jing phabrio ka jongki, ka jing pensobha, baki jing mut, ki bakring, ya ki brio. Kabalay, kaday ka South Korea. Ka South Korea, kapaw, da ka jing itanat, baka skincare, ka bapaw, ha ka pertay. Ki kintay hang ni, kilong ki basumar baha, yaladi, bat kitip, kumno ban penne, ya ka jing itanat, ka balong tenray. Kabaar, kaday ka Ukraine. Ki kentay na Ukraine, kilong ki bakraw, bat ki babhabrio, bat ki basngobha ka jing im. Ka jing itanat jongki, ka kentup, ya ka jing long ka jongki, bat ka jing jaman sim ka jongki. Bat ha ka kerdan ka baningkong, ka Turkey, ka long ka ri ka bapaw, ha baro ar. Ka jing itanat, baka jing long renti. Ka jing itanat jongki kentay Turkey, kaday ka jing penyaso, ha pedeng ka Asia, bat ka Europe, ka bapenlong yaki, ki bapela, bat ki bakring yaki brio. Abakut, akwa ban batay yapi, baka jing itanat, kamday tang hakadur. Henry, haka jing im, baka jing long brio. Man laka ri, kadon ka jing itanat, jong kahi. Tungin pensa, ya ka ni ka jing mut, ka jing itanat ka basisha, kasdang, hala ka donut. Kublay shibut.